Ngi don hangne mynta na ka liang ka jong nga kum u MLA jong ka Mawhati constituency, kajuh ka por kum u president jong ka Ri Bhoi District Congress Committee. Ryngkat bad i Doctor C. Lyngdoh, uba long u advisor jong ka Ri Bhoi District Congress Committee. Ngi don hangne baroh ngi tip ka dei ka por ïakhun, ka por thma nga lah ban ong, ha kaba ngi leit sha ki paidbah ban pan ka jingkyrshan, ban pan, ban kyrpad, ban appeal sha ki paidbah ban ai ka jingkyrshan na ka bynta kane ka election MP sha ka Lok Sabha. Te na ka liang ka jong nga ruh ha kane ka por nga shim ïa kane ka lad ka kabu ban appeal, ban kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District baroh kawei, kaba kynthup ïa ki san tylli ki constituency. Ym tang na ka bynta ka Ri Bhoi District, ha kajuh ka por nga don ruh ban appeal na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka One Shillong Parliamentary Constituency baroh kawei ban ai ka jingkyrshan ïa ka seng Congress halor ki nongrim kiba ka seng Congress ka don. Ngin ym ïa ktait than shibun ha kaba ïadei bad ka party Congress. U paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi u tip kaei ka seng Congress, kiei ki kam ba ka seng Congress ka la leh. Ngim lah ban jer, ngim lah ban ïathuh tang ha kane ka por kaba ngi ïoh ban ïakren ban ai lyngba jong phi ki lad pathai khubor. Hynrei kaei kaba nga don ban ong, ban pynkynmaw ïa ki paidbah ka long ba shuwa ba ngin shim ïa ka rai, nga kwah ba tiak ki paidbah kin phai dien ban pyrkhat kaei ba ka seng Congress ka la leh. Bad ba ki paidbah ruh kin pyrkhat ïa kiwei ruh ki political party, aïu ki la leh, bad kiei ki policy ki jong ki pat kiba ki wanrah na ka bynta ka lawei, ka future jong ka jylla ka jong ngi. Nga kwah ban ong ha kane ka por ba teng teng ngi sngewsih kin don lehse na pdeng ki political party kaba ngi lah, kiba ki buh jingkylli ïa ngi ka party Congress, ki buh jingkylli ïa ngi, te ngi ruh ngi don ka jingkylli ban buh. Phai shadien kaei kaba ki la leh bad kaei ka policy pat na ka bynta ka ban sa wan. Namar ban shu ïa pyrta election khlem ka policy, ban shu ïa pyrta ban ïeh ïa ka jaitbynriew khlem ka policy, shaei ngin poi? Bad kaei kaban jia, kumno kin lead, kumno kin ïalam ïa ngi ha ki por kiba nang wan? Ka future, ka lawei jong ki khun ki kti jong ka jylla ka jong ngi, shaei kan poi? Te na ka liang ka jong nga, nga sngewkwah ban pynkynmaw tang katne. Ka seng Congress ka dei ka seng kaba don bad u duk u suk. Ka seng Congress ka dei ka seng kaba la ïarap shisha ïa ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi hangne, kaei ka skim kaba ka seng Congress ka la leh bha. Ngim lah ban len ka skim 100 sngi job card kaba baroh ngi tip ïa ka. Ka dei ka seng Congress kaba pyntreikam. Kumba long mynta ngi ïohi ba ka seng BJP ka thmu ban pynduh. Kane ka dei ka policy treikam jong ka seng Congress ban pyrkhat ïa u duk u suk. Haba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi pyrkhat ruh ïa ki jaitbynriew ka jong ngi da kano ka kam kaba ngin ai ïa ki paidbah nongshong shnong. 100 sngi ki ïoh ban trei. Ka roi ka par ngi ïohi, ki surok, ki simen, ki footpath ha ki shnong ki thaw, ki jingkieng, ki ïing baduk. Ngi ïohi ba ka seng Congress ka la leh bha lyngba kane ka skim 100 sngi. Hynrei kane ka sorkar mynta kumba phi tip, phi i haduh mynta ki paidbah ki mad jingeh. Shaei ka bill ban siew na ka bynta ka wages, shaei ka jingsiew na ka bynta ki materials. Ka pynshitom ruh ïa ki paidbah ha kaba shuwa ban sdang jaka jaka sha ki nongkyndong bym biang ne work, ki hap ban phah ïa ki dur ban shon shuwa ban trei. Bad ynda la dep trei ruh hap ban shon dur. Kane ka pyni pynban ba ka sorkar kam shaniah ïa u paidbah. Lyngkot nga kwah ban pynkynmaw, kato ka smart card ka dei kaba ai ka seng Congress, kaba implement ka seng Congress. Phi pang ha hospital, ka poi ka bill 1,80,000 tyngka. Kaba sngewtynnat ka long ba kim donkam ban siew lut ïa kato ka bill. La map noh lyngba kato ka smart card katkum ki jait jingpang. Kata ka dei kaba ai ka seng Congress. Nga kwah ruh ban pynkynmaw sa kawei. Ïa kane ki ïing baduk ruh, kane ka por ka seng Congress, IAY, Indira Awas Yojana, ka dei ka por jong ka seng Congress. Kane ruh ka dang don haduh mynta ha kaba ki paidbah ki dang ïoh ïa ki ïing baduk ki jong ki. Ka seng Congress ka don ruh ban pyrkhat ïa ki tymmen ki kro bapli, ki bym don shuh ka kamai ka kajih, ki bym lah shuh ban trei ban ktah. Kane ruh ka dei ka seng Congress kaba ai pension tymmen ïa kiba la tymmen. Ka seng Congress ka la ïarap. Te nga kwah ban kren ruh ha kane ka por ba ha ka por jong ka seng Congress, ki marbam, ki mardih, ki long kiba bit dor. Ha kaba ki paidbah nongkyndong, ki nongrep kiba duk, ki dang lah te. Ki dang lah. Hynrei kumba long mynta, phi ïohi ïa ka jinglong ka jingman. Ka jingkiew dor ka marbam mardih. Ka umphniang bam ka por ka Congress, 80 tyngka, mynta 180, 170, 180. Ka jingkiew dor jong ka petrol, ka diesel, baroh uba leit die jhur sha ïew u hap ban shong kali. Te lada ka dor petrol, ka dor diesel ka la kiew dor palat, katu ka mar rep ka la shu ïadep noh tang ka bai kali bad ka bai rep ruh kam mih shuh. Kane ka dei ka jingpynïap ïa u paidbah. Te ngi na ka liang ka seng Congress ngi don ka policy. Phi, ngin ïakren ïa u synsar, ngin ïakren ïa ki mar rep. Ha ka manifesto jong ka seng Congress ka don kata kaba ngi buh, bad kata ka long ba ngin pyntreikam noh ïa ka minimum support price. Ka dor kaba la buh beit ban pynthikna thik kata namta katu ka mar, thik kata namta katu ka mar, khnang ba ki nongrep jong ngi kin ym ïap. Kata ka dei ka manifesto kaba ka seng Congress ka la buh. Te sa kawei ba nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi hangne ka long ba nga kwah hi ban kren shaphang ka jingeh jong ngi ki rit paip. Lada ngi ïakren, ngi tip shai, ka seng Congress kam don ka jingïashah liang. Phi long Hindu, phi mane Hindu. Phi long Muslim, phi mane Muslim. Phi long Sikh, phi long Jain, phi mane. Ki niam Khasi, niam tynrai jong ngi, ki mane ha ka jingngeit ka jong ki. U Khristan u mane Khristan. Kata ka dei ka seng Congress. Haba nga kren ïa kane ym dei ba nga long communal. Hynrei nga sngewsih pat de ban ïohi ha kine ki sngi ïa ka jingïuh raij jong kane ka sorkar, khamtam ïa ki rit paip Khristan. Ka jingjia kaba jia ha Marmoi ka dei ka sakhi kaba shai kdar kaba ki paidbah ki ïohi. Ki ïohi ïa ka jingjia. Ta dei ki poster ban phah pynpra ïa ki dur Jisu, ka mut ïa kata. Hangne te ha Ri Bhoi jong ngi. Nangta lada ngi kren ïa ki sister bapli, kiew ha ka bos. Ha? Shong ban leit sha Assam, shah pynhiar na ka bos. Haba buh jingkylli ïa u Chief Minister jong ka Assam, u ong kumno? U ong ym dei ba ngi pynhiar, ka hiar hi. Bad kaba kham sngewsih ka long ba ka sorkar BJP ha Assam ka la shna ïa ka aiñ. Bad kata ka aiñ ka long ba ym shah shuh ban duwai ïa ki bapang. Tieng ba ïoh kito ki bapang da ki ïoh khiah, ïoh ki kylla Khristan. Kine kiei kiei kiba jia, nga ïohi ba ki paidbah nongshong shnong ki hap ban pyrkhat mano ban ïadai. Mano ban ïadai. Te nga nga ïohi lait na ka seng Congress hi ha Delhi ym don mano mano ba lah ban ïadai. Bad kawei nga kwah ban ong ïa ki paidbah ban ïa fight ïa ka BJP. Peit bha ruh ïa ki rukom kren jong kiwei ki political party. Hato ki don mo kita ki, lehse ki don ki regional party jong ngi ruh kiba haduh mynta kim pat kren ei ei ïa ka jingshah ïuh raij jong ki Khristan, kim pat kren ei ei pyrshah ïa ka BJP. Ki paidbah kin sa bishar haba nga kren kumta. Na ka liang jong nga nga buh ka jingkyrpad sha ki paidbah, ngi pan ka jingkyrshan. Bah Vincent Pala u la trei. Ki ong ba u khlem kren hapoh Parliament, hynrei da ki spah sien u la kren. Ki don ki video, ki don ki record kiba ngi don. Ka dei tang kaba ki pynsniew ïa une u nongïalam u jong ngi na ka bynta kane ka election. Nangta ngi kren ka development ruh, shibun ka development. Ngi kwah ban ïathuh ïa ngi hangne namar ka donkam ban tip ïa ki nongshong shnong, ka shim ïa kane ka lad ka kabu ban ïathuh ba kiei kiba Bah Vincent Pala u la leh. Ka jingïasaid jong u na ka bynta ka ILP, ka ktien Khasi ban pynrung ka Eighth Schedule. Hapoh Parliament u kren ha khmat kiba bun ki MP, 543 ïoh ban ong, "I am a Christian," lane nga dei u Khristan, ban ïasaid ïa ka jingeh ki Khristan. Hato ym dei u nongïalam uba kren uba nud? Ta ka dei ka jingkylli. Bad kaba bud nangta ngi kren ïa ki surok kiba bun. Lada khlem une u MP, ngan ym jer kyrteng, nga la jer. Ki don ki phew tylli. Hynrei katto katne tylli ngan shu jer kane ka por. Kata ka dei ka Shillong Bypass, ka Jowai Bypass, ka Shillong Dawki, ka Shillong Ranikor, une u surok four lane u jong ngi, ha, Nongstoiñ Tura, kiba bun bah ki surok kiba da ka jingtrei bor bah une u nongïalam. Hynrei ki dang don kiba nud ban kylli ba u leh ïoh. Ka Shillong Airport kaba don ha Umroi, ka dei ka jingtrei bor bah ka jong u. Nangta ngi sngewtynnat ka jingwanrah ka jong u ïa ka engineering college kaba ym pat ju don mano. Ka skul Bah NEHU, kiba bun ki department mynshuwa kim don, hynrei mynta ki la bun da ka jingtrei shitom ka jong u. Te ka jingkylli mynta ka long, ma phi pat kiba kylli ba ong ba u la leh aïu, kaei kaba phi phi la leh? Bad kiei ruh ki policy ba dei ba phi wan mynta, haba ngi ong ba ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kaba ngin sa leh? Te na ka liang jong nga ha kane ka por, shisien pat nga kyrpad ïa ki nongthep vote baroh jong ka them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi, ban jied ban kyrshan ïa ka party ka jong ngi. Na ka liang ka jong nga bad i Doctor Bom ngi don hangne hapoh ka them Ri Bhoi ban ïasaid da ka bynta ka jingeh. Te ngin ïa ïeng ïa kular ba ngin dang don lang bad ki paidbah jong ka them Ri Bhoi ha kano kano ka por kaba phi donkam ïa ngi. Te tang da kine ki ktien ba khyndiat na ka liang jong nga, sa shisien nga wer ïa ki paidbah bad ai ka jingkyrshan ïa i Ma Vincent Pala bad ïa ka party Congress. Ne ka jingïakren jong nga bad jong phi kaba ïadei bad ka election, ngam da kwah eh ban da pynkyllaiñ jalebi. U paidbah u la ïohi kaei kaba ka Congress ka la leh ha kine ki snem kiba la leit. Bad ha kine ki 10 snem ba ka BJP ka synshar, kiei ki jingkylla bad kiei ki jingsngewsih kiba ngi mad, kata ruh ki paidbah ki la ïohi. Peit tang ki nongrep kiba kwah ban leit sha Delhi, kita ki farmers ba ngi ong, na Chandigarh, Haryana, Punjab, haba ki ong Delhi chalo, ïa ki surok Delhi baroh la block lut da ka sorkar BJP ha Delhi. Pynap da ki prek, pynap da ki cement blocks, pynap da kitu ki blade wire, la kat ba don ka jinghiar thma jong kawei pat ka ri ïa ka ri India. Te kane ka pyni ba kane ka sorkar BJP ha ka jingïalam jong u Modi, wat ïa u nongrep ruh ka sheptieng. Te kata ka dei ka jingïakren ïa ka ri India baroh kawei. Te haba ngi ïakren ïa ka jylla pat, ngi ruh ngi shim bynta ïa ka jingjied MP ha kane ka MP election ban phah arngut na Meghalaya, iwei na Tura bad iwei na Shillong seat. Lada ngi compare bad ka jylla Uttar Pradesh, tang kawei ka jylla ka don 80 ngut tam ki MP seats. Te lada ngi kheiñ ma ngi, ngi long tang shi dana, tang arngut. Te ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ka long i jingkheiñ i barit. Ha ka dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya, ngi don 60 ngut ki MLA. Ban thaw sorkar donkam 31 ngut ki MLA. Ha dorbar thaw aiñ ha Lok Sabha ha Delhi, don 544 ngut ki MP. Ban thaw sorkar donkam 273 ngut. Ka NPP ka don tang arngut ki candidate ha ka ri India baroh kawei. Ka VPP ka don tang iwei candidate ha ka ri India baroh kawei. UDP tang iwei candidate ha ka ri India baroh kawei. Ngin ym ïakren ïa ki independent. Te mynta, haba ngi ïakren ïa ka MP election, ngi ïakren ïa ka jingdonkam 273 ngut ki MP kiba dei ban jop ban ïoh thaw sorkar. Te ka jingkren jong ki party kum ka VPP, ka UDP, NPP, ha ka rynsan ïalap election kaba ki ong pynjop ïa u candidate jong ngi ngin thaw sorkar. Buh i jingkylli seh. Ñiuh ma ki jop ma ki, lah mo ban thaw sorkar tang uwei u briew? Ka jubab ka long ym lah ban thaw sorkar. Te ngi kum ki paidbah ngi dei ban long kiba stad. Ngi dei ban jied ïa ka group kaba lah ban buh candidate ha baroh kawei ka ri India. Kita ki dei, kawei ka dei ka BJP, ka buh candidate ha baroh ka ri India. Kawei ka pat ka party kaba lah ban buh candidate ha baroh kawei ka ri India ka dei ka Congress. Te ka BJP ka la rai ba ngin ym buh candidate ha Meghalaya, hynrei ban kyrshan ïa ka NPP. NPP ruh ka la dep ong lyngba u president ba rangbah jong ki, uba ong baroh ka vote kaba thep ha ka dur jong ka kot kan leit sha ka BJP. Te ngi pat kum ki paidbah ngi tip ba ka BJP kam bha na ka bynta jong ngi. Te ngim don da kawei pat ka lynti, lait noh ka party Congress. Lada ki paidbah ki kylli ïa nga hato ka Congress ka dei kata ka perfect political party mo? Nga ruh ngan ong em. Ka Congress kam long perfect. Ka don ka jingdkoh, ka don ka jingduna, ka don ka jingbymbiang, ka don ka jingleh tam hangno re hangno. Te hynrei haba ngi compare pat ka BJP bad ka Congress na ka bynta jong ngi ki rit paid, ym dei tang ha Meghalaya, ha North East India baroh kawei, ka dang dei hi ka party Congress kaba lah ban ïasaid, ban ïada ïa ngi lyngba ki policy kiba ka la dep ai ruh lyngba ka sorkar Congress, bad kumjuh ruh ki policy ki ban dang wan. Te nga appeal ïa u paidbah, pynleit jingmut, ki party riewlum jong ngi tang ban buh candidate ha baroh kawei ka ri India ruh kim lah ban ïakren ïa ka thaw sorkar lei te nai ïakren. Te kaba shai kdar ka long, ai ïa ka vote kaba kordor ka jong phi ha ka party Congress, Bad kata ka vote ka jong phi kan ïasnoh lang bad kiwei pat kiba ai na kylleng ka ri India ban jied ïa ki MP na ka party Congress. Hangta ka vote ka jong ngi ka shim bynta ban ïada ïa ka ri ka jong ngi nyngkong eh, bad kumjuh ruh ban ïada ïa ka jylla ka jong ngi na ka jingthombor jong ki party kum ka BJP ki bym pyrkhat ïa ki paid riewlum rit paid. Khublei shibun, tang kine kiba nga kwah ban appeal ïa u paidbah. Khublei shibun.